Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. Kum shi bynta ban ai mynsiem ïa kiba don ka jingangnud ban kiew ha ki jingïalehkai bapher bapher, ka Kong Rebecca Kharmujai, kaba dei ka khun jong u Bah Roblin Nongkynrih, uba long u MLA bad MDC barim, ha ka 7 tarik mynta u bnai Nohprah 2018, ka la ai sngewbha da ki jersey ïalehkai football sha ka kynhun Rngi Nangkiew Sports Club ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Rngi Umphyrnai, kaba hap hapoh ka Nongkrem Constituency. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u President jong kane ka Sports Club, u Bah Korbar Lang, u Secretary, u Bah Banyai Skhem, bad u nongai buit jong ka Sports Club, u Bah DL Nongbri. Shuwa ban aiti ïa kine ki jersey, ka Kong Rebecca Kharmujai, kaba la pynkhreh ruh ïalade kum ka kyrtong ban ïakhun ïa ka election MDC kaban sa long ha u snem 2019 ban wan, ka la ai mynsiem ïa ki khun samla kiba ïeit ïa ka jingïalehkai football, kaba mynta kam long shuh tang ka jingïalehkai sngewtynnat, hynrei ka football mynta ka long ka lad kamai kaba lah ban wanrah ïa ka nam ka burom lada ki minot bad trei shitom ha ka jingim jong ki ba man la ka sngi.